Shubor nakaslem jong unong san hima. Nakabenta banrat dingkong ya gajing jalai udrok haka jala kaseng hanyutrap youth council haka arpu pratari unai lur aja arpasaw kalayo bantau ya commission kebelatip kom ke drugs elimination and enforcement of dream mission lani ke dit arhajar arpasaw uba roy kupar senram presiden ke HYC sengkemi ulaya thu balingba kajing alang kebala penlong daga seng benta kasngi kebala shim benta daki riurang ba kipat ba bat kirang ba shnong jong ki shnong ba per ki badan hanong ba shilong kila yo ban ajing mut ya kaseng bat kaseng kala lu mi kita kijing ajing mut hak ban na kini kijing ajing mut kaseng kan sajiet ya kijing ajing mut ki bas ngoya hap bat kan salet ban ra shaka sorkar bandawa bat lada ka sorkar kamle ya kini kijing dawa na kalyang kaseng kan sa penlong kijing yakhi ula ongru ba kijing dawa ka ba khmat du ba kaseng kan netbu shaka sorkar kalong ban shnano ya ka wei ka rehabilitation center ka ba he anong ba shilong kumjuru ula ajing mut ya ka sorkar bahkan Penteri Kam Tikna ya ke NDPS Act bat bu ya kinong sait an bakerpang tang nakabenta ke NDPS Act kumbangitip hi ka sarkar jala ka jongi usnam ajar kulai ne runai ju kala launch ya ka mission ya kala tip kung betaka drug reduction elimination and action mission lani ka dream ne usnam ajar kulai ju usnam ajar kulai re ka masusi kalong ba mental ajan si snam tam Nyim yo iya kita kidak kisien berkumnu la Menteri Kam ya kita ki kendon lani kita ki jingmut ki baka sokar kelabu kata dream. Ndri kai ke bangi yo i kalong ba kumba kalong hi kade ka kerteng kumba kalong ka kerteng jong karni ka yok ni ka mission kade ka dream ko mut ka jingpot sneu ka susakut hi kum ka jingpot sneu. Ndri kai ke bangi ngidon ka ma ka jala ka jong hi kumba kalong mentai kalong bala rengi kwa ban rak dingkong ya new drugs bula jelai hadu kata-kata ndi mangiong mangi kum ka HYC ndre minister ubade pet ya ka social welfare hapo assembly hi ulong ba hapo kajala ka jongi ya kumba kalong mentang la don kumba lailak ngut kita ki briu bala ngop haka jingdi drugs ndi jingdi drugs ko mut ba kila bin ban shu inhale kila ban shu dung inject ba kum ta ter Tila da laila kunong chong snong jong ni gejala ka jongi ka bodon ya ka population ko malai san lak la kunriu lak komut kam dei shu tang mengin shu po sni na mala dengi shu po sni ngin nom lak ban rat deng khong yu drugs la dengi kwat ban rat deng khong ya ka jing jelai jong new drugs sa kani gejala ka jongi kam tam e ani ka ri ka bi ya ka jongi ka dei bangin le de ki kam di halor kata kanong rem ngi penbena mentang kasi bagi HYC kanom po sni kan le de ki kam bat ngila penbena ya kani mission ya kabana kalian jong kaseng ngila shim kata kalong kadid lane ki panle de ki kam umut ba ka drugs elimination and enforcement of dream mission aja apsa ya kabana kalian jong kaseng ngila penbena mentang kasi hapo jong kani mission lembaga ni kejingelang ke bangila pelong mentang kasi haringkat ki rangba snong jong kisnong ki befer ki bedonang ni po shlong bada kapsor ki seng long kumi ki seng samla ki riu rangba na ki kenhun ki befer ki riu pat ba ki belai don lang ki basungkya bade kani kejinglong jingman jong kejing jelai jong drugs hapo ka rilu kasi jantia khamtam e ani po sor shlong ngilayo ya kijing ajingmut ki befer bat ya kita kijing ajingmut nilalum nginlum sejaka bat ki ai ki bangi hak ban bu akhmat jong sorkar hakani katayo ku ban sawan ngin sat bu akhmat jong sorkar bat nakaliang jong seng ni kwa ban penbena bakani commission ka jong ni ka de commission ka bangin bu akhmat jong sorkar ki jing dawa balada ka sorkar kam Menteri Kam ya kita ki jing dawa ki bangi bu akhmat jong sorkar nakaliang jong seng ngin sa penbena program ki bakir ti ka seng kum ban chupentip ya bi ka kawai ni kijing dawa ki ba khmat du ki bangin bu akhmat jong sorkar ka dei sorkar ka dei banwanra lani kan shna ya kawai ke rehabilitation center hang ni hapo shlong ka ba he haka ba hapo jong ka dei bandon ya shibun ki kilat ka kum ki skill training ki medical facilities ba kum ta ter ladang ni ong ba kejala ka jongi ka adon hadu lailak kinong di drugs laringi pet ya ka jinglong jingman jong ka jingdon ki rehab center ki bedon apo kejala ka makalong menta shipo du khat waiteli ka kapasiti ka jongki ka detang lai spak ngut kinong pang ki baki gila banshim ka jingkli ka long kita ki arlak khandai pu khandai hajar tam kin le shay kala da ka sorkar ni kam shim ka jingkli ban wanra ya ban shna ya ka rehab center na kalian jong kaseng ni sa pelong ya kajing ki ka ba tenge ban penbor ya ka sorkar ada ka sorkar kala ban penserwa ka ya ka bisa daki pokror haki
haki jingile tamasa ki ba fair beli ka kamla banwanra lane ban snai ku rehab center ko biang hakaba kamtam ki tu gilong ye ki ba wan ka long ye ki baduna ka yo ka kot kim yo lat ru ban de sha sumam nama kumba ko long menta bun ki long ye lagi ni kun samla kim yo kim let ki rehab center namar kimla afford ya kata ka jingsiu la ka long sipo hajar adu khatsan hajar ka jingsiu bukiak ban siu shibna tingi isu kata kadi jing nawa ka ba khmat ka mangin bu akhmat jong sorkar bat kabaar kalong ba kasorkar kadi ban pentrikam ha kalenti kabatikna ya kani ka NDPSI da ka bangi dawa ba kasorkar kadi ban bu no ya kita ki fast track code la ni ki special code kumba kalong menta ya kini ki kes NDPSI la trial la da bisha da ka district and session judge kamlong kumbalong ya ki kes pokso ka bagi dan ki special judge ki ba pet bitik ya katuka ya ki kes ki ba David tik jong ka pokso di kamta be ang po East Khasiel district ka la idon kam bandon no kata ka special code hakabakin don ki special judge but ki special prosecutor ki ban pet bitik ya ka ya ki kes NDPS but kumjo ru ka sorkar ka de ban penklan but ka de ban I training ka babiang ya ki officer ki ban investigate ya ki kes NDPS namar bun hi khilai i ka jinglap ka jongi lomba ka RTI ba hapo East Khasiel ki don de ki spa tali ki kes ki ban register po NDPS mereka kata ka conviction rate pat kaduna hadu kata bun ni kinong sya perga ka NDPS case ki lat no namar on technical ground komut pakim but berhenti ya ka NDPS tingi ngeso ba kapur kelade baka sorkar kan don ka special wing ka ban pet tik ya ki NDPS case bahkan ai ya ka training ka babiang ba ya kini ki officer ya ki police officer kumjuru ya ki special public prosecutor ki ban yarap ha ka ban le ya ka trial nam ta kini ki case but ki don shibun ki wei pat ki jingdawa ki ba kaseng kan bu akhmat jang sorkar yang ba kani ka tayo ka ban sawan le singin sele ban ya kendu la kalong ya chief minister ne la kalong ya ki minister ki badai pet ya kani kam but kumakal yapi ka seng kal arai ba kini ke jing khun persya ya drugs kala de katma ke bangin ni hapan penbana bat ni ban pen urlong la ne ban pen urlong yang kini jing dawa ke ni ke bangi la yo ban penbana ya kini mission but hapo jang kata mission ki don sibun ki bangi hapan bu mak jang sorkar balada sorkar kam sngam ya kini jing dawa ki bangi ngin bu mak jang sorkar ke seng kan sepen bana pat ikila jing ki namar ngim kwa bakum tajak benriu nak ni lailak le si kisan ba suppose nam di ban sawan ngin yo i la ngin yo ngin lap ba kajat nabi wongi lane kajala ka dongi kan doni ki nongi drugs ki ban poi di kola kita ki di kat tu kat ni teliki rai ki bangi la shim ka ni ya ka ba ngin selet ban suah kemacam sorkar